Luar Kapatisi TV. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number Haka arpsantrik jumang aja pesan urang ba yau balatip kerteng kum uba Sainkupar lengkhoi ulah hab at ngam jelop haka wa umngi haka por baulik tong dok ha kinong song snong ka laublei ka snong ka bahab ha Southwest Khasi District kilawat ya mentala sansngi kenti bat dei tat hadu mentara sngi baklalap ya kamet jong u ka basakut ha umau hendrei kimshim lala ban le ai namar ka jinghe palat ko bat kilahab ban shupet narun kat kum ka jingte bala yo lum la ya thu baka kunhun joka search and rescue team kala poi shakate ka snong hendrei kim pat la ban sei namar baka met kala sakut ha ka jaka ka basajab ha bat ka bembet lenti ban Leit sei namar baka dei hakila lan